Shugor nagaslem jong Nongsynshar Hima. Kakong Angela Rangat hakasngi balapan bena yaki kertong nakarensan kaka Meghalaya. Kalaong baki Paidbah jong ka South Shillong constituency, kilaong baki Kwah ban Ïohi dagi wiki Nongsynshar hapo kadai ka constituency. Bat ban Ïohi yaki jengkala. Kalaong baki Paidbah jong ka South Shillong constituency, kidai kibre ki balak ban penpat jabing, banya perkhat banya merjengmun. Ban perkhat baki kita kijing angnut ki jongki. Bat hakanu ka rukom, la ban pen urlong ya kita kijing angnun. Kakong Angela kalaong babu nekiseng, kibaladon menta, kinang pausay kajing tok bat kajing syukur, ban ki kam baki yalam lenti, yaki Paidbah sya kalaway ka papernay. Syusyu kalaong ba ubriuhi uba persang, bantit iki Paidbah da kapisa, hakapor election, uday ubriu uban shimshi pausya, yakador ka ba utong yaki Paidbah. Kadika constituency ka ba ki Paidbah kila penmi ya kata bangila Kwah ka jingkala. But let's say ki Paidbah ki don kam ya kata ka alternative. Ne ya kata ka lat banjit da kumway pat. Let's say haru mentam pat dami kata ka lat ya ki bakin wan chakmat. But ngati nganget skem. Baki nong mi ki Nongsynshar jong ka South Shillong ki de ki briu ki bala ban ya penpat jabing ban ya perkhat ban ya merjing mut ban perkhat baki kita ki jing angnut ki jong ki ba hakanu ka rukom ngila ban pen urlong ya kita ba haba ki perkhat hupta nganget skem baki kintip ka galenti kaban yalam yaki syakata kathong bakin yo ban khet kita ki jing angnot ki jongki ba kita ki jing khmi lenti ki jongki te sakawai ru masuk abon ong ba bun sin ki nong mi khma jongi kamtam hapor lawan ka election pinyo asno ka sur kalong kumjo ki kran persya ka corruption ki kran na banta ka jingkala Henrengi day ban bu ki jingkali ki balong simple ba. Hato haka jing ya jong pi kung taw nong mikman. Lada pinget chisha ban pensange ban rat ning khong ya ta ka bangsa. Kat no ma pi long transparent ba pi pen pau sha ki ba ka jing lut jing set. Ki ka kom pendon kam ki ski. Ni haban bu e ki jingkali. Ni haban thawru e ka track record ka jong ki. Kum ki nong mikman kat no teli ki an ki la persang. Ban push bat ban say. Na benta ki Nongsynshar jo ka constituency, hendrain na benta jo ki Nongsynshar jo ka state ro. Ni happen so too. But if our state is in a crisis, it also means that this constituency is facing that same crisis, whether it's education or healthcare or roads. Ngimla ban choose live in isolation. Ti habangi ong bangin ya kun. Ya kajing bamsap but jika abuse of power ni hapan pechwa kitu ki individuals hapa ki ong kiru ki nyet jika ju ni haka jing im juki haka jing trei jongki ki long shisha na em puta ki jing kan thor nei ki long ki jing a jing mot nget yanga pen pro yangi ker kom perkhat ker kom tinu ban kam pen bha shu e ka kam tingim pher lada dan brio ki ba ya pher jing mot ne ki ba persang ban event namar ba kumang ong ye phi kani kam de ka sin ning kong bangi trei ye ki kam pat ba la arpo snem tam hamadan nya khun lang ba ki pat ba but hakata kaliang ka kam ka jongi nado ba sedang hadu mentabun ki Kwah ban ong ka de ka social work ngengan ong ye phi ka de ka political work namang ya khun ba ka bor barobor Ïohi but kani ka kanti menta ka long ka jing beteng jo kani ka jing ya khun mo but ban ra'i kita syaka electoral forum ngim shim bakata ka election na ka electoral forum ka de ka last post nginget ba ringkat ba ki elections ba ka jing khun elections ki de ban don ki jing ya kasat hamadan ki de ban don ki social movements na matang da ka ba long kumta kala si shaban wan kata ka lawai ka ba nong no ka ba pher bak labak ka ba la ban kersan ki breu ki babon ki jing mot jing pakhat
But lada piong kala abandon ke selendet nabas dang ngong pi kamdon ke sekan riang ne selendet. Mdon mano no balak ban thiet yangi. Nado ban shwa habang itreiro. Lada ni dei ki break balak ban chat thiet. Bun ki issue la shukliap na kamdon. Ndrei la ka shimpor chibna shisnem arsnem shiposnem. Ngin yai nen. Na maka nongrim jungi kas kem haru kata-kata. Ba pimla ban thong yang ni dekat pasar, pimla ban penting yang ni. Pimla ban pensngot ho baklaro ya kibreu. Na bar ha kibreu ha ba ki pet hi de ki kmat la jong, bar ki ngap hi de ki skor la jong. Tip ke kita ki nongrim jungi. Bat ki bu eta ka jingtuli balai bang ya khun ki independent candidate. Ngan onga ya pi ningkong kalong babun na kini ki parti ki badon. Haduk menta kadang pau syai ka jing thok ka jing syukur banyak ki kam bagi alam lenti yang ni syaka lawai ka bapernai. Ti ngingim kuak bandon menta. Namar ba kabangi kuak ban ong bangin plilat yang ni kum ki Nongsynshar. Banyak hun ha ka nongrim jo ka hok. Nado pas sedang hi ka di bandai ha ka nongrim jo ka hok. But nget yang bakum ki independent candidate ngingim kwa bagi constituents jongi kin syate kin syakhum. But de nak kata daw bangingi de kita ki independent candidate. Nama nabas dang hi ngim kwa ba mano kin khang sebab ya kesentur ke jongi na kin te amraw yangi habang ya khun na benta Paidbah. Nama ladaki khang yangi ban keren. Kamot bakila keni no ya kasur jong Paidbah ru. Kadai ka niru ka nongrim ka bangi yeng kum ki independent candidate. Ngitip ba kum ki independent candidate ni la asisha. Ban bat ya kata-kata rajur. Man pet syanu kano. Ban hangi hi in pet bakan no sya Paidbah. Pachki jingdon kam jong Paidbah. Sakawai ngakwa ban ong hang ni balik si ki beriu ki don kata kajing artatin namar ki mudur bagi ni political party ki buon kepisah ki ngikwa ban keli na ki yok kepisah na benta ka ki pendon kamru kita gidi kajing keli bu Paidbah ude ban keli bat kawai ka bangi barok ngi di ban suthu ba ubriu hi ubo persang ban thet yang ya phi de kepisah por ban vot ude ubriu uban shim shipausa ya katuk kador kabo thong yang ya pi bat kabar kalong ki brew hi ki bathet ki wei ki brew ki balak ban sha the bat chisin ba ki la ban sha the kamot kimnum kran bat kimnum yeng na menta jong pi jong a de kan ni ga daw bangi ngi yeng kum ki independent bangi tip bangi la ban wan lam ka ta ka jingkala bak labak jong kumno ngin campaign kumno kan long ha assembly ha bangin don hang tai bat kumno bangila ban pen kala dur ya ka sanshar kharar ha ka jilla magalaya ka history kala apan pawru babun mo ki bre ba phimla ban mudur ki ba yakun hakum kini kirinsan ki ba teng ki bre shakti man man chkhma ndrei namar ba ki Paidbah kim dei ki papi mdei barok ki ban chathi bat makihi kin ayak ta ka juba Habala don ka choice bar ka alternative nginget baki Paidbah hi kin pensawa ya ka juba